Presiden ka US Donald Trump hakasngi ba rula ong baka Iran ka long kari nung penjat Bashir Khaitam haka Middle East bat kumta kam don hok ban yo ya kitiar thma nuklear dalilei ru badakani ulapan bena baka US kanom ailat dalilei ru ya ka Iran bakan don kitiar nuklear haba ay ya ka ka ba ula batai kum ka jing maham ka ba khaddu bat ka jing pli lenti ka bala banwan ra ya ka jing ya dei bat ka jing ya treilang hapdeng kite kiri Trump ula ong baka Iran ka don ka kabu bandang peteng ya ki jing klumar bat ki kam thambor jongka bat ka don ru kalat bakan pediang no ya kalenti sa ka jing sok namar ka Iran ka kentat bunsin ya ki jing keno bakal long kanong thau jing klumar ya ka syong sok syong san ya ka than Middle East Trump ula ong ba ka US ka kloi bansoy ya ka soskular ka batmai bat ka Islamic Republic Henry tang lada kinong yalam jongka ki penkelano ya ka jing yakut hakarukom ka babiang ngakwa banyate bat ka Iran ula ong Henry lada kinong yalam jong ka Iran kin kentat ya kani katnat olives ngin om don lat shu Henry ban pen long ya ka jing penbor ka bajur bha habakran ha ka jing yalang jong kinong be tengka ha kanong ba Riyadh jong ka Saudi Arabia Trump ula maham ba ka Iran kan nom yo satya banbu ya kitiar nuklear bat ong ru ba ka jing terwa jong ya ka jing yate kanom long ka banne bat rekam baro sirta Namar Trump uju ong ru na kapor sa kapor baka Iran kalong kanong bu jingma ya kathan Middle East bat ya ka perthai bro kawe lada kate kari kan yo ban bu ya kitiar nuklear bat kitiar thma ki baklan bor bat kala ru ban lektur bat thambor wat ki para marjan ki baju kersan ya ka man kapor ru